Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta Te hello paralok, ma nga i Bah ML Sawkmie Gaming, te mynta ka sngi wan phai biang sha phi ban pynlong biang ïa kane ka tournament ka jong nga, kaba nga ju pynlong man ka sngi Saitjaiñ. Lada ngam lah sngi Saitjaiñ nga pynlong noh sngi Sunday. Te kito kiba don WhatsApp group jong nga ki lah ban join lyngba ID bad password nga la send hapoh WhatsApp group jong nga. Te kito kiba ym don te sa ïa join, ka link ngan buh hapoh description jong nga. Te kumba ngan ong, khublei shibun paralok mo ïa phi ki subscriber jong nga ba phi la ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por, phi la ai mynsiem ïa nga bad nga ruh ngan pynleh tournament beit man ka sngi Saitjaiñ. Te kumba phi ai mynsiem kumta nga ruh ngan pynlehkai pynbyrngia beit ïa phi da kane ka tournament ka jong nga. Bad kito kiba kwah ban ïashim bynta ha ka competition edit video tang jong ka Free Fire, ka dang don mynta, ka dang don por mynta, te sa ïa WhatsApp ïa nga, sa ïa send ki video jong phi bad ba jop phin ïoh 500 tylli u diamond. Te kiba kwah ban shim bynta te sa WhatsApp ïa nga, sa send ki video jong phi, ngan sa pyllait hapoh kane ka YouTube channel jong nga. Te paralok, kito kiba ym pat dep ban subscribe ïa kane ka channel jong nga, sngewbha ban subscribe, ban share, ban like, khnang ba nga ruh ngan lah beit ban pynleh tournament man ka sngi Saitjaiñ. Te mynta ka room ka la full mynta, la don haduh 48 ngut ki nongjoin. Te nga tharai mynta ka sngi ruh kan itynnad hi ka game ban ïa peit kai mo. Te ale mynta ngin ïa start noh ïa kane ka room jong ngi, ka la full mynta. Te katba dang don ha lobby ngin ïa sngap da i jingrwai. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. Te to mynta ngi la don hapoh ka plane, ngin ïa wan ki jong ki jong ki jaka kiba kham i biang, kiba kham itynnad, kiba phi shu ju shait ïalehkai man ka por. Ngin ïa wad ki gun, ngin ïa set kita ki enemies jong phi, ma phin ïa ïoh rah 200 tylli u diamond. Te kumba nga ong man ka por hi ngan peit beit ïa kito kiba kynduh enemies mo, wat la ngam ïoh peit ïa phi, wat nym ïa sngew ei ei. Ngan peit beit ïa kito kiba kynduh enemies. Te kane ka giveaway jong nga kaba nga pynlong mynta ka sngi ruh ka dei beit 200 tylli u diamond. Te ngan pynkynmaw biang ïa phi kito kiba ym pat dep subscribe, sngewbha ban subscribe mo, ban ai mynsiem lang ïa i Bah ML Sawkmie Gaming, khnang ba nga ruh ngan ïoh mynsiem beit man ka por. Te ne The Wolf la hiar ha pik, ne ILK Skhem i dang hiar napoh plane, ne OP Khasi ruh i dang hiar napoh plane, ne Khasi FF ruh i la ïoh gun MP40 bad ka SCAR. Ne Kpa Bah, u dei Kpa Bah, ne DS Bam, ne Westside, ne ruh Vicious i dang hiar napoh plane. Ne MR Khasi Boy dang hiar napoh plane, im pat ïoh tiar, ne Lofi la ïoh da ka MP5 bad ka ïoh tu. Ne B2K Rick, i don enemies mat ha khmat jong phi B2K Rick to, ine la shim cover noh i jong, i la phet noh ban shim cover pat biang ka tiar jong i, ïoh shu duh ei 200 tylli diamond. Ine YT two kill. Ine boy ïu, ine ai kyrteng China ne kyrteng ïu tu ngam ithuh ne. Ine Frozy YT, ine la ïoh rang MP5. Ine Alex BK1, ine don sha ei kumne. Ine kyrteng ruh phi ïathoh kumno kumne, ym ithuh bha. Ine W Kanzi. DF Enzo la ïoh shi kill, kham i ba kill ma phi. Aisa number 1632X la shong da kali. Ine Rika, i Rika i la wan join teng ïa ka tournament jong nga tang ba i khlem pat jop, te ba ka sngi phin jop noh. Ine e number ïu ne, ym ithuh i thaw, ine Wansuk. Pra ha pra, ine Pra ruh i la pat ïoh kill, dang ïoh da ka Thompson bad ka ZM, i don enemies ha khmat jong phi Bah Pra. TM Ivan dang zero kill. Khasi Noob ne Khasi ïu ne ne. Love King, Love King ruh. Pat ïoh kill. Ine i kyrteng ine tang I love you ne I hate you ngam tip. WG Rit ruh ine ba la jop teng ïa ka tournament jong nga la arsien ngam dam bakla ma nga. Te mynta sngi ruh phin jop biang ne kumno ne WG Rit te i don enemies mat tu i la wan mut wan push ïa phi ne kumno ne tu enemies i khlem wan push ïa nga trai. Hoi la wan push itu enemies jong phi mano ban jop tu i la ïa set tu hani SK i ben la ïoh wan push haduh lai tylli o lai ngut enemies ki don hangtu nga mut ong lai tylli ka tymmo. Ni Zon Boy, Zon Boy Z, ni la ïoh shi kill khmih i Zon Boy Z ba kill ma phi to wan ym sngew i RPK khmat jong phi don enemies. La set hangtu i kham dei. Kumno kumtu phi kham dei itu enemies itu la don hangtu i la wan push biang sha tu i la wan mih sha tu phi la push na beh na dien set na hangtu phi khlem set itu i la i la. Kumno kumtu i ba la jom tang ba i dei tu tayar i wan phai biang sha jrong i komik ba itu enemies ruh. Te ine i la leit push i la leit beh itu enemies hangtu. I la beh na tu na dien na dien na dien te. Mano ban ïoh kill hangtu i la ïoh headshot katu i kham pat lei lei itu enemies la ïa ma phi ei RPK la ïoh shi kill hangtu RPK la kill ino ngam tip shuh i la ïoh snow wukong i la healing noh i la jong ine i region i region nang zero kill. Ine hei du don hapoh clock tower. 6592. Eitam mano ine eitam mano ruh la wan join teng ïa ka tournament jong nga. ILK Draken. ILK Draken ni W, oh, ini W Dapsi. Paisko yu, Paisko yu itu ni ini. Ini KMD Rani tu. KMD Rani tu khmat jong dini phi don enemies ani kine ki ïaleh team up KMD Rani nga ym shah ïa phi ban ïaleh team up kumne namar ba nga la khang pyrshah ïa kino kino kiba leh team up phin ym ïoh diamond bad lada nga lap biang sa shisien ine KMD Rani nga ym shah shuh ban leh kai hapoh ka room jong nga ïa phi KMD Rani wan ym sngew ei ei namar ba nga la khang pyrshah ba phin ïaleh team up. Lada sa shisien phin nang leh team up kumne ngan ym shah shuh ba phin leh kai ha ka room jong nga. Te ïa mynta shisien to ym lei lei re da phi jop ngan ym ai diamond ïa phi. Te to phin jop ne phin rem ngam tip lada phi jop ngan ym ai diamond ngan ym send diamond ïa phi namar ba ngam shah ban leh team up ïano ïano ruh namar ka pynthut ïa kiwei. Ini The Wolf ruh dang zero kill. To The Wolf dang zero kill ILK Scam la ïoh haduh saw kill ani kham ïa ba kill ma phi OP Khasi shi kill mano don enemy hangtu. Itu la ïoh kill WG Rit ïa itu i banda jong phi ba ïaleh pyrshah phi hangtu. To ini WG Rit la ïoh ar kill kham ïa ba ïoh kill phi itu wei Snow White dang zero kill ha khmat jong phi don enemies oi don kitu ki MD Rani mat nam bakla ma. Ba ïaleh team up hangtu phin ym long re ban push namar ki don ar ngut ki ïaleh team up. Te phin leh kumno ini la cover noh ïa jong im sngew don shan shuh hangtei te namar ki don ar ngut kiba ïaleh team up hangtu te la Snow White la phen noh la cover noh ïa la jong. SK Event, SK Event la ïoh haduh ar kill kham ïa ba kill phi Son Boy Z la ïoh haduh ar kill ini ruh kham ïa ba kill Son Boy Z RPK dang ïoh shi kill. To RPK leh ba ba phin ïoh la 200 tylli diamond region nang zero kill to. Hei duh ni ïoh shi kill hei duh. 6592 ruh phi la ïoh shi kill kham ïa ba kill ma phi 6592. Don enemies ne kumno na shuh tu 6592 nga trai. Don enemies re nga trai. Te tam lei lei nga ne i don ne enemies nga kham ïohi oi don hangtei i dang shong lut ter hangtei ba pli la shah kill noh hine 6592 la ïoh ïa ar kill hangtu. Phi lut ter sa te itu enemies ruh ei tam mano. Ei tam mano sha tu sha jrong don enemies phi dang lut ter hapoh drop hangtu ki tiar jong phi hangtu kiba bas ba phin lut. ILK Draken la ïoh haduh lai kill ILK Draken WWZ dang zero kill ma phi ruh. To leh bha phin ïoh shi kill Paisko yu tu dang zero kill i la hiar na jrong la shah siat la ïap shisien nga trai PYWZZ. KMD Rani ma phi la ïoh ar kill ma phi ba leh team up bad itu iwei ïa itu ngam tip. Sa shisien wat ju ïaleh team up shuh nak mano mano kino kino ki ba wan join ïa ka tournament jong i pa ML Sawkmie Gaming wan ym ïaleh team up da kynmaw nangne shakhmat ba ngam shah ïa phi ba phin ïaleh team up mo. Wat ym sngew ei ei mynta ka dei ka last warning jong nga lada nga lap biang sa shisien ngan ym shah shuh ïa phi ba phin ïa ban lehkai ha ka room jong nga lada phi leh team up. Ine ruh i dang hiar na jrong, o phi Khasi boy, i dang hiar na jrong, la shah khyllipmat hano re hano. Ine website, ine website nong, website i da. Ni Zeus i la ïoh haduh san kill Zeus, nga kham ïoh ba kill ma phi Zeus, Luffy one. O Luffy, Luffy dang ïoh beit tang shi kill. To Luffy don bok phin ïoh ar kill lai kill thar thar, phin ïoh kill shibun shibun, ma phin jop phin ïoh rah 203 diamond na ka tournament jong i Bah ML Sawkmie. Luffy don enemies ne kumno ne ba wan push ïa phi hangtu, nga ruh ngam tip, nga try don ne kumno ne. Te ñiap kai shipang. Don em enemies wan push ïa phi hangtu. Don re. To ine B2K Rich. La ïoh ar kill ne B2K Rich. YT two kill, ka zone ka la bam ïa phi, la healing noh da katu ka ding ba phin dap kloi. Frozy YT dang zero kill ine. Phi thied tiar thied tar hangtu te to. Alex BK1. La ïoh shi kill ma phi Alex BK1. Tu ha di nung phi don enemies Alex, phi khlem ïoh ine kumno ne. Ne kumno ngam tip shuh. Ïoh phi dang matlah kumba matlah lem ma nga teng teng, kham ïohi tu enemies mo, ne ïoh phi pat biang ter phi leh thied gloo wall ruh ngam tip. Ini baby ne, i baby girl, oh baby girl, oh he kyrteng baby girl naduh mynne kham ithuh ïa phi. Ni ai, i ai la ïoh beit tang shi kill namar i thoh tang iwei, ïoh beit tang shi kill. Son Boy Z la ïoh ar kill, ni phi nang ïoh tang ar kill beit. RPK ar kill, RPK ar kill, leh bha RPK phin ïoh lai kill. I Regen, Regen ruh dang ïoh beit shi kill, enemies ba dang sah sa tang 17 ngut, sa tang 17 ngut, sa tang 16 ngut, la leit noh iwei mano hangtu, la leit ngam tip shuh. I kill Draken la ïoh haduh lai kill, ILK Draken, KMD Rani la ïoh haduh saw kill, KMD Rani kham ïohi ba kill ma phi. Phin ïoh biang san kill hangtu, san kill la ïoh ne KMD Rani, la healing noh i jong da ka medikit, ïoh phi ïap noh hapoh zone. To KMD Rani te da phi jop ruh phin ym ïoh diamond mynta ka sngi namar phi la leh team up bad itu iwei mynne ngam ithuh. Ni The Wolf, i dang ïoh beit tang shi kill The Wolf, sa tang 13 ngut i enemies ba dang sah mynta, sa tang 12, sa tang 11 ngut. Ani jingkloi ka jingïaleit ta enemies. Sa tang 11 ngut, to kumta sngi ruh ka game kaba itynnad ba phin ïa peit kai. The Wolf hangtu hapoh jong phi don enemies, phi The Wolf phi la ap hangtu, to leh bha ïoh phi shuwa shah headshot ka ïa ite enemies ïa phi, ïoh phi shu thiah landang hangtu. Vicious, don ini Vicious mo hangtu The Wolf, hangte hajrong don The Wolf, hangne don Vicious. Te ini ïoh san kill ite The Wolf, ïoh no kill tu mynne la klet kill ini Luffy la ïap hapoh zone shibit. La ïap hangne hapoh zone itu, la sa tang hynñiew ngut enemies ba dang sah. RPK leh bha, lai kill phi la ïoh, leh bha. Phin rah 203 diamond. The Wolf, ha, The Wolf dang sah beit ka hajuh ka position jong i namar im beit ban khih, sha khmat don enemies, shatu shadien jong phi ruh don enemies. Te The Wolf leh bha, shim cover bha ïa la jong ini Vicious. Sa tang hynñiew ngut enemies. Frozy YT dang ïoh beit shi kill, ni Alex BK1 ruh dang ïoh beit shi kill. Te ini iFlame Virus ini ruh dang ïoh shi kill. To ini Son Boy Z ruh dang ïoh beit ar kill. Sa tang hynñiew ngut beit, ba dang sah enemies mynta ki dang ïa pro, ki dang ïa wad jaka ri bha ïa la jong ban cover ïoh ban ïoh rah 203 diamond. Mano ban ïoh rah 203 diamond mynta ka sngi, ba dei ban join thymmai ne ba wan join rim. Te nga trai kiba wan join rim ki la bun ba la leit sah tang kine ba wan join thymmai, ka net jong nga ruh ka thut, ka long lak ka phone namar ba ka thut ka net, te wan ym ïasngoi ei. Ka shah ba nga shipang ka la long hi, nga trai ka la long hi, sa tang san ngut enemies, mano ba la leit hangtu. Ini Frozy YT ruh i dang sah. Ar ngut la leit noh, nga kham ïa ini Boy Z ruh dang sah, Son Boy Z dang sah. Tu la wan push tu enemies, no, mano ban ïoh kill hangtu, mano ban ïoh kill hangtu i Boise, la ïoh kill ïa i Sius, i Sius la leit noh, te Sius wat nym sngew ei, sa leh bha noh next tournament. Ma phin ïoh rah spah tylli diamond, sa tang saw ngut. Ini o ini da Wolf dang don, Frozy dang don. Sa tang saw ngut. Mano ban ïoh rah spah tylli diamond mynta sngi bad ini i Son Boise ba ïoh lai kill, mano ban ïoh rah. Sa iwei pat mano ba ka tank RPK. RPK hangtei dei The Wolf nga try. Oh, dei The Wolf la cover gloo wall ne jong la set itu i Luffy ne ei ne. Ni Frozy YT, Frozy YT. Nga try tu ruh dei play via YouTube ne kumno ne ngam tip. RPK la ïoh lai kill The Wolf. Ar ngut, lai ngut, saw ngut ba dang sah. Frozy sa iwei ei kumto. Mane nga la klet. Ïa im tu iwei ba dang sah Frozy. Oh ni ni Son Boise. Son Boise, ha khmat jong phi hangtei don RPK. Hate hynrei pat i don i ei tu i la ïoh headshot ïa itu i ei tu la klet Frozy ne i ei ne. Nga la klet hangtu sa tang lai ngut u pi headshot ine te. Kumno phi ïoh headshot hangtu ngam ithuh ithaw. Ne bi au RPK. The Wolf sa tang lai ngut, mano ban ïoh rah spah tylli diamond mynta sngi, leh bha ka game kaba itynnad. Ban ïoh rah 200 tylli diamond ne Son Boise la wan push itu enemies ïa phi Son Boise. Leh bha Son Boise la wan push itu enemies ïa phi RPK. RPK. To phi la shah damage, HP jong phi sa 165. The Wolf leh bha ban ïoh rah 200 tylli diamond, Son Boise leh bha ban ïoh rah 200 tylli diamond, mano ban ïoh rah 200 tylli diamond mynta sngi. Hangtu la wan push, mano kumtu wan push ïa ite i The Wolf, mano ban jop hangtu, jop The Wolf ne jop ine ne. La leit noh i The Wolf la ïoh set itu i RPK sa tang ar ngut. Mano ban ïoh rah 200 tylli diamond, RPK bad i Son Boise. Son Boise. Son Boise, mano ban ïoh rah 200 tylli diamond mynta sngi, leh bha ni ïoh saw kill ni Son Boise. Itu iwei ïoh kano kill tu RPK, saw kill, mar saw kill, mano ban ïoh san kill hangtu ban ïoh rah noh 200 tylli diamond ni RPK ruh kham pat damage. Ini ruh ka HP jong phi ka dang biang, mano ban ïoh rah 200 tylli diamond mynta sngi, la noh ini la ïoh rah ini Son Boise nga try. Oh, la ïoh rah ini Son Boise ïoh san kill, la ïoh haduh 16, 17, 18 like. Ni Son Boise. Nga try ini dang shu jop mynta sngi ha tournament jong nga te paralok sa phi ïa kyrshan ïa nga channel jong i Pa ML Sawkmie Gaming khnang ba ma nga ruh nga lah ban pynleh tournament man ka sngi Saitjaiñ. Te ini Son Boise phi lah ban comment ïa nga hapoh WhatsApp, ngan send ïa phi diamond, ngan send redeem code ïa phi. Ba phi la jop mynta ka sngi te next, bye bye paralok, ngin ïa sa kynduh noh next tournament, bye bye.